Sesian pat ni pedang subhai ki baro ki parlok. Kham tam ye phi ki subscriber. Ki bapteng men pet ni program don ben na por support. Pedang subhai ki pastor. Ngirang dan menta ha ka series ka balai ka bangi ai ka teng ka jeli ka ba im. Henry menta ka session ka menta ngin ya puli ngin ya skor ngin ya sngap. Kani ka session ka nyo. Agani ka episode ka menta tu ngin ya khmi. Tadingi pet bahang ni mo. Agani ka dekat ke ban riu. Kaya thu bet ku makakalong ne. Ialah u khun u jongka u jakom. Dapoi ka dekat ke ban nyo. Kani ka dai ka baka ketemu kaya thu. Banuan lam. Oh ya mem kan riu bat samu ka ban riu. Bat ke ban nyo. Kaya thu bai ka ba u kpa ki khun dan u kpa jong jakob u la keren ha u iso. Dapoi ka tu ka bapra bat de kani ka kemi ka khro ila u jong khun tu ngau ya ka ktin jonga. Syafhang kata ya ka bangan sa hukum yami. Dapoi ka bakhandai bat de ka tu ka long ka jing pha jong kam nei. Ban le shim ya ki artli ki khun blang shinrang ki basngat bat ba kum ka kemi kan sapensyat ya ka jing bam bang jela ujong ukpa kataru ka jing bam ko usung hae bat apoi ka basipho ka ong pade ya lo jong khun bat men lej a ya ka ukpa jong me ba unyo bam bat ba unyo kerku ya me men shwa ba uyap tang ning i ba ka kabu ni kan kai ka bangangan le ka jing kerku jong ukpa kanwan seme. Ti season pet yang ning i kumakai tengku bat kai ke bangi keren naswa. Bat kai ke bangi lai keren ne na kai ke bala don lupa ke jingmut jukhat ke jungi. Tin rei bali ke lilong kum ni kumang ina syakran nontan kalong bika jing mayan. Kumno kawan ja kum ni. Da pi pet ka dekat ke bakat wei. U Jacob kum u bala nak ban pensyong nong rim ki kentin ki bo yo ngau u ai yala ka jong ka jing ngau ka jong u hala ka jong ka kemi u Jacob ula ong ha ka Rebecca ka kemi jong u ha kemi u isu u hinmen jonga ulong u briu ba mi snyu ha u haba manga ngalong u briu ba jeli u kpa jonga le si un tba yanga tingalong kum unong syukur ha khamat jong u kumta ngan penuan hiar halo jonga hi ya ka jing tim bat om ya ka jing kerku. Jadi ngipet hakini ar hang ni kerkom keren ka jong u. Ka bau sakut benta ke debi ka physical structure. Jong unmen u jong u. Tidak ka kemi ko ong leira ka ni ngangadon kani ka jing e nomor ya pher hani ka bahasa bar. Ndai. Takamut klempep u kpa jong u jakom un setip baik ba umdai iso udai jakob ti dak daule akum ta kamut kum usam lahi khun jong kaying wong ha ka jaka ka jing kerku ba fi ong me yanga bangan yo pdiang ni pa in ai pen ban ka jing tim yanga kalong i ba ni ka jing kerku ka jing tim kla del pa ka bla syong do syong snam ha ka ni kalong ying perkat kena jeng luying ke bemut baik kin kham kemen ban yo sngo ye ki kentin jing kerku tika kemiru haba ka keren yelau jong khun ru ap khami inti hi bunyo ka jing kerku handai na mar bau isu de hunmen u pade nakani kerkom keren nyim sim tip undang ken mau em ya katu ka jing pan ka jong u ya katu ka jing long hunmen ka nau isu ila pe tu session kulu adap nai ke bau isu nak ka benta ka bam udeno ka jing long jong tang ning i isak kampat dai ka jing mu perkhat ka jong u em hakmat jong ka kemi ngong Jacob u Jacob ha jing keren kemi katu kam sim wan ha ka jing mu perkhat kam wan ka jing mau ladep ya keren ni ta ladep ya keren ya ka jing long kala abslong tangkum katu ka jing keren prakhna tunai la poi hang ni pade uwan ra ya kani ka jing tim ken lada ukpa jonga u usnguthu bakani ka physical structure kani ka benta jo kamet ka badon shabar
Bakam day sisya ka jong isu tamut lario wait da ka jing tim. Dah kerja tim. Jadi hi paing tu pada ka kami kaya saj nei. Hang ni lada kerja. Kaba ukpa jong isak kerja long teman utip bus. Bau ni umde isu. Temu lada ja bau utim. Mut kalau si jing himat yang ni beri yang cakap. Tak kay namar bahkan mi hi na du ka do nut de. Baka mi dok donor. Temu kerja kerku dok mi dok donor. Kerja tim mi dok donor. Hoi ti long kumi keren menekan. Ada day jing kerkuru kami bitik tang si sorbet. Ada ke jing tim lu kami bitang si lan bet. Ti kita sistem kilami kim ngucu. Kam kelasyu. Shisun shilan dari sinar buat bet shilan bet. Temut kam kelasyu. Mu. Ni poin ni ke dekat ke bakat lai ka kami jong u kalau ong u tu ai baka jing im jong me ka jing tim jong me kan long halor jong a kukhun. Tangba mencha skor ya ka ktin jong a batuk hilet walam yaki hanga. Ta ka jing keren ne lada kata ka jing tim kawan halor jong me ka kami beda ka shimno ya ka tu ka bentah haladi ka kam kentino ya kata ka jing tim ka. Shisun perkat kamla warlam. Lada tengah jongka tim yang niu khun jongka. Temu kan ne how tu khun masya tim. Kumno kala warlam bahkan kan kam kenti. Kamla warlam shisun perkat. Hari nganget bahkan ni kecing keren jongka ni bah tu ai kecing tim jong mi kan long halus jongka. Kadon kecing shania kecing subscribe bahkan numlong kumta. Nomor baki khana gu syahmat. Kayos no ya juba no try. Kumtu mulai keren. Hoi long katu ka jing asno. Hoi long katu ka jing asno ka jongka tak tu ka por syawa ka syawakan ka. Ya ka sur ka jong try syapang uni kun kadu. U Jacob. Tementa pada ka ni ka jing kam kanti jongka ya ka ni ka jing tim. Kalong bet lada jab kalong kumnu mewat pun kuslai il dia. Begitu kanti jing tim kinum jahame ngan kit nak manga. Ngi kini ka benta da ka bor jongka ketin te. Long hang tengi iba u isak ru kalong silain. Ada dei ibanyo ijing kerku kalong silain, ada ijing tu silain. Timta i kemba hak kita kikitin du lada dan bashim ban kam ganti no haladi ru i makadon kalong. Ti yakani ru kan sawan kumju hiam. Namar lading ikan mau kilong ki basyakman u adamat ki im. Ki syatim hiam. Syatim. Nei. Ti hadin pada anda ngila apa isi bentar ki bakam sedin yo kot bab pada apa ini gospel pada uji su kam kenti nak haladi em rejing tim jang kapom ting i ba kadon kalat ya kum ta ban weng tang la dadon ba shimno ya kata haladi yo kalong kum taru hang ni bala ban ong hendai nak kitin ki bedah ni i kumba kadon kelenti kan timut ka kimi ke keluar ke ban syak ya kata buat kada kerpat dah pame ku khun men pendep ya ke ba kalau ong hakan ni ke episode ke ban wan nyen yakmi temut ngimi i linti kan ya kini